Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong shangnong kalang kerdeng mi ngi henne kasngi kilami pai ba barra de ki plakat bat perta banweng no yaka jaka seat jong kisipai BSF kabadan hamaupan. Hakani kasngi kinong shangnong kilapan long da kajinga soi pai ba ban pen ngau shiki bor ba kli ban pen kan ria no yakani ka jaka sian jong kisipai namar kalakta shibonya kinong shangnong khamtam ye kisamla puli. Habakren hakani kasngi nakaliang urang basnong u Dr. B Basayomon ulakentu yaka district council ban aino yaka NOC syaka weipat ka jaka kabaki sipai ken la hikaisian ulakentu yaki seng bhalang ban petlem yakani ka jinge kabaka snong ka yakendo sulai jong sipai ke jing kaang ke jong ke snong la gerding ka kham thran man yak AK47 ke jong u dai nak ta ka daw yang mendahang ni kum ka snong da ke jing renti lang kawai ha ka bangin dawa yau new BSF bak do sarkar kini ban tha no yu syaktai kal ho ka bau la yo namar kala don nagaliang ke jongi naga snong ila khot ya ka home ministry ila don ke jing lang ka be dei ila tho city show new commanding officer uba hadir bagi lawan shimti yakni ka kam bang ila tho city yo u IG jong ka BSF bat nila keren yu bang imla syu kum ke snong bangin sya yakni tendong jing sawa kibala kta ik tendong skor ki jongi kibala penlong ya ke snong ke jongi bagan yang kang bat kadai yakni ka bor ka bamenta yiwan hang ni da ka ban sim jong ka jing sokya da ka ban sim jong ka jing thang ka do not ka jongi ha ka wa ni ker bat hale yo ka district council company i yakni ka jing yang ka jongi ka bamenta ni ker bat ya ka bor ka district council bahkan pelaj no yang ini kejaga kawa udon bahkan ai no syak tekal ho them kawa ulayo ngatharai nakaliang ke district council kan isnai yangi da kawa ngi ki pai ba ngin yang skam lang away ha kawa ngin perta ya kejing perta kawa ong bian sa sisin ni mala wan set ni dawa bau BSF udai ban mi no nang ni ipan na ka bor jong ki bahalor baki dai nawar ka administrative jong ka snong ka jongi idan ka district council ka e yangi ka thon yangi ka pe ye ka khia ka sham ka jongi ti dawa nakani ka bor baki district council kan pe ke ye ka jing bha ji biak jong nong song snong jongi namar ni u bo shong hang ni u bo phong ye ka ni ka chuti ni tip nang no bo frek udung dai ki be ki bana ba ki nom tip ingker pa ya ke district council ke be ke jongi kita make khwat ke jongi idan hang ni iba PNCM iba long way na kita make khwat ke jongi na ke district council ngitip baga sa stang ba ke district council bagan palat no ikni ke jaka ke ba dan hang ni ai la kan ni kini ke sien ke beningkong kum ke snong ni yang sa sien pat ni dong ba ka jin yang thang ka jongi ka kham phwan ban ni suloi AK47 jong BSF nawa de hang ni kan bingin pati ya ka jerenti jong ka snong ka jongi bang yang lang kawai da ka jo ngakwa sa sisien kumurang wa snong kan ni persya ayat ka thang suloi we demand shifting of firing rate ngakwa ana fi ki pa ba finong ni persya ya ka thang suloi ni persya ya ka thang suloi ni persya ya ka thang suloi kalang kering wingi kani yang teli galong kalang kering wingi kani yang teli ni yang teli kowe ngin yo kajing sok kajing song sang hakasnong teli kowe la kawenta kajing balang jogsnong hi barok kowe nagalyang uba PNCM ubadai UMDC kathan habakren hakani kasngi ulapan pau ba nagalyang ka jong u unsaya kren bat ka district council bakan le nok loy ban ay ka NOC khnang baki pat ba kan laj nakani ka jingsha penthun ula ongru baki don ki seng bhalang ke badon kam banya trailang nagabanta ka jing bha jong ki nong shongshnong ula ongru ba unsa pen sawa khamjam yakani ka kam hapo ka district council ula kentu ye ki seng bhalang ki nong yalam shnong ka than ten ring ban perkhat lem nagabanta ki nong shongshnong ula ong balada phi persha kamot phi iben yaki nong shongshnong jong ka lengkerdeng mi ngi hoi ngasau thu ba ka snong
Nadu mensma kam song klikti. Ban trisitom kumno ban yoi bakane ka fire range nang ne ban penkan ria no sakano no ka kabanom kta ya ki pai ba nong song snong. Tenrei la kata pangusngam ni sutu kadon sebun kijing ya haji ni bagi kam. Bagan bagi sutu nak kolong banang urang ba snong bagi nong ilam snong. Ila budin tik patik. Kapor mentala dagim tresitom. La ngim budin. La ngim ke update. Tonget yang nginom poi si katong. Ngidon bok ngidon kinong ilam snong kiba update. Ya ka status jong kani ka kam ban penkan ria no ya ka fire range lajan poi si ka conclusion lajan poi si ka final stage ban penkan ria no ya kani ka fire range balai ka ong kumta namang isko tu da ka jeng pertasyon la jong kinong snong kalang kerding mingi ubiasa kula persyang ban final ya ka alternative site hakawai perkajaka ka ban kta ya ki tenong skor ki jongi Bagatang iskutu baga proses kaya syakmat. Iskutu bagi don bun ki proses utrai kendau kisnong ki dorbarai ki dorbar hima ka revenue department nyoga state government ka district council bar kiwai ki don du ki stakeholders ki bagi tiap kisang bahala ki bagi don kam ya kai jing yang menjurlang na ka benda ka bit ka biang jong ki pai ba nong snong Warnom kuslai ka district council naga benda ka interest ka jong kinong snong ngangi scam bakan hapan issue bay ya ka NOC ban shift no ya fire rate ante ngadi senior most MDC head district council yang minta ngadi leader of opposition ngathrai ngan persangkat bala ban penstawa khamjam yang dengan kam na kani kami kani ka step jong kani ka Hendai trik ni, ngakarpat, yaki bor sarkar, yaki bor senang jong atain, dan ring satai, yaki sang bahalang, bari kiwai, ya kadis sekarang nungkan mempertahankan ni, masalah agak kam. Bakin siulam, naga benda kita usung jong langgar dek. Banyak trelang, naga bertapan penkan riano, ya kan ni ke fire rain, nang ni najar senong langkerding, mingi jungi. Ngais kam, bagi sang balang maper kini selulam megane. Ngatrai akan nunggu ke jaka, kepala dia kan ho, katem, kabum ketasu ke skor jungi senong, ngatrai kam nadei ban persatan. Yang ni semundur sebab beli, nang tina jerong, siapa serpo. Dia ayu ini, lagi syong sajarong kan kampel nggak terai. Tinggal tahu kas korban berdebat ya gibor sorkar, gibor senong, gibor right ring, bagian aja jadi terelang, ya kisang bahala. Aku nunggu ban yoi, bagane ka financial kan riano, sekarang nunggu jaga kapanum tak ignong syong. Nakaliang uba heng ulaya thu ba nakaliang ka jong u bat kinong ya lam snong kilaya kendo ya ukiren rijiju bat ula batha ban pen kan riano ya kane ka jaka. Ula kan turu badaka jinga tali jong kinong shnong kinla ban pen kan riano ya kane ka jaka. Ula ong hadu katnu kakta habakiyo sngaw ya ka jingsian kamtam e kisamla puli. Ula ong ba omdan jing artatin baka KHADC kan sa aino ya ka jing menjur. Agapor kabau Kiran Rijuju dong logo Minister of State for Home ngilai kedua yo personally ngila ai ngisti jo agapor kabai ramba astong ba towerlin di dang long ba astong bagi dong ket kam ngila ya chikman kumno bang yo ong ben senge no ya kani ka firing range ka bodan hangni po BSF adin ka bagi kedua la ai assurance singi bat habag layo ka assurance dongu la ai ru ka approval ya ka BSF ka Home Ministry bagi di shift no ya ka ka firing range ka bodon hangni hapo lang kading mingi kini ka yitray ka bagila tray na do ki por ka menswa bagi nget pamenta ka si kum ka jinget lila ka jongpi ka duara ya ka orlong ya ka jingpu ka jongi baro ka jinget li ka jongpi ka long completely a paradigm shift ya ka firing range ka badra no ki be ki jaka te hakalor ka ka kam ngala khotru ya ECM ba titos khan
Ciyeng penyekran halok ke iki jike ke jong pi pini shu ya ke NLC dak ke benda ke shifting jong ke ka firing range ilo open i ka to ka de ke jike ke bedon ke jike kedua ke jong i ke ong i kam nem don jike AUM nomor makbro ke ke snong i don ke ke jike teli kum nomor ba don ke jike ke jong ki ke bai kenduk man ke por ba mangaru teng teng awan jani men step awan yang ya brio de awan ki khawai de wan ni ke tai ki snow ya ke ni ke sound pollution kedua ke jik kanu ke jing ta ya ka dik ya ka mensim ke jungi la deka sedem ke jungi ke gende abang yu i ya ka firing range ko ra aru ke jing sitom haka jumur ke jok berkhat ke jungi ke thya ke dem ke ya ke ye ke tre ta kham tam da kam ta ki samla ke jungi ke don ke jing puli ke jongki lingba ke ni ke firing range la long sha ke jing wit ba ke jing thut da ka menta ke jing puli ke jongki ru te dei da ka daw ko menta ka sngi ngai i ba ke jing tli jong ke snong yim dan ardatien ai ru em baga district council kan issue ya ke NOC ti kuplei si board kuplei si jarwo nginum sim thani ka por ai bo play un kur khu ingi